Ka child friendly Shillong ka project apo ka Bosco Integrated Development Society haring kat ki samla katnat puli social work jang ki school ba ki college prepare lembat katnat pulit peniat kali ka lai mukra ka Pynlong ka program yalap Halor ka Jingdonkam ban kup helmet na ka Bynta ki Ar-Shaka ki bakit ki Khynnah school ya ka ni ka program la Pynlong Don Bosco Square la mukra Halor ka phang protect your head protect your life USP Traffic UK Prasad ulaong ba ka Shillong Traffic Police kan long ka papit ngor but on pinstom da ka bating ikito ki papin ken kendon kat kum kaan Kini ka program Jingïalap kadai Halor ka jingpa tu pai ba Halor ka jingpam ye ki helmet hamtam ki Khynnah haba ki shom ki Ar-Shaka ngengek baling ba ye program pada jongi ki Khynnah kami ki pa ki singku ela ka kamram bat kin sedang isin jam ibarat ban penpong ki helmet ha ki kun jongi